ka Bynther Secondary School Madan Bynther kala Pynkhreh ban Rakhe ya ka jing shakri balasan post nem Jong ka Skul. Kumta na kaliang ka Skul kala Pynbet bakandon ka jing lang Jong baro ki khina Skul barim Jong ka Skul kata ha ka lai phau tarik menta ubnai ha ka por khatwei buje men step hayeng Skul. I headmistress Jong ka Skul ikong itimis kharsentiu ikot iwer ya baro ki khina Skul barim banya wan shakani ka jingalang banya perkhat ya ka ni ka jing Rakhe ya ka Jubili Ksiar. Na kaliang jonga kong itimis kharsentiu headmistress secretary managing committee Jong ka Bynther Secondary School ngamla klam na penpau ka jing ngau kemen ka bakra bantep baka school kan sekenjo ya umau mer ba sanpau ha usnem manwan kata ar hajar ar punrio ha ka jing shakri ban ai jing nang jing stan ya ki hajar ki nong song snong Jong ka menor bat menta Jong kini ka dong katang nga shimru ya lan bat ka kabu lingba kini ka media ban ai kuble pi baro ki ex student Jong kini ka school ki balapas na do ki snem ki ba mensua hado ki badang pas shen nga kwa man bentip baka school ka Pynkhreh ban Rakhe la di celebrate ya kini ka Jubili Ksiar bat ha ka jo ka por ban ya wer ya pi baro ki kana school barim ban wan shakmat ban shim bat ban sngo ya kata ka school ka Jong pi ka shlem ka balasara bat penhe pensan ya pi ban don ka jing sngo ie ka jing ya jan bat ka lingba ka de ka jing Rakhe ya ka ni ka Jubili Ksiar Jong ka ha ini por belingkot bat lingba ka ni ka media nga kwa ban ya wer ya pi baro ki kana school ki barim bakan don ka jing kendo lang kenang menginla ban ya piliu bat ya merjeng mut bat pi na mar bak ni ka jing Rakhe kanong ka wei na ka jing sa kan ma ban bo bat pendon buram ya ka putang karpat ipi baro ba pin sngob ha ban pelaj ya ka por ba kodrol Jong pi ban ya kendo lang ha ka lai putrek ubnai August ar hajar ar pusan ha ka yin school ha ka por khat wei beji men step ka jing la kloy bat ya wan renti bat ka jing shim khya ka Jong pi ha ka ni ka si kan ai men si mi shibon e kum ka school hi baro ka wei kuble shibon kuble shi hajar mo